Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Ka Bethany Hospital ka kanyo tri unai lar ajar phosau kan Khang khardap de ka outpatient department ka Byrnihat Shillong Nongpoh Umsning wa Byrnihat kum ka jing snok tilang bagakin hun ke doktor bagi nurse ha ka bede bagajing ja badang shan ha Kolkata. Yakini garai la shim de Indian Medical Association kum ka jing telilang na ka benta ka jing shingan jang ki doktor. Unang ektin jang Bethany Hospital doktor kintiu lang sanmit hau kerwa bela pha shikla pathai kubor ulet hu bahag hospital jang Bethany ka Byrnihat Shillong wa Nongpoh an sepelong yak jing thang momati ha ka pon ru je janmen. Shushu ulet hu ba ka jing khang khardap shisngi kan long bit thek tang ka outpatient department ka ba ka emergency services kan trekam bai ku majulong man la kasngi.